New Trap Youth Council HYC Mautarasian Circle lengba kakerwo kubor haka janmit jongka arputrik naitung arjar pusau kalapen pau bakalong kabasngu kendet bau drugs ulapoi wanrung shadu ka Mautarasian bat nagani lapau nakajinyo kem ka circle yo wayu samla ubala kerni bha hagani kakam kakerwo no ba syambor langrin presiden kalai thu bala kurup ikithania anjak drugs na uteu samla hak jite lang bat ki bahayeng jong niu samla ka circle hadian bakala kurup ikite ikitiar kala thanglut ki baro hak gi chaka kam hadian ka circle ka selok bat ki bahayeng kumju yu teu samla bat banera bru yu ya ka tei galong yeng ban pha sumarno yu shiki rehab center ka circle kalkarpa di noilam snong ki sengtre mon soba bat khamtam e ki bor jong ka an ba kimdei ban kinsting re ban pengor hapo ka thai Mautarasian bat ha eastern west castle district hi bro ka wei khnang bo drok unumi olat man ksam ni dap da kajing smusi sikadai e ban yo yani ka khubor hagba hakin kisi ki por adap ni la persang hi hak jinyat anti jongka HYC na kamta ban yakun thma persha yu drop haki bantai baper haki district baper jongka jalami kalya te hakin ki sini ki adap ni la persang hi ban pej ban wat ban pejngor khamtam hapo kadong ka thai Mautarasian bat ka district eastern west hi borok wei hanrei ngimlap bagi samla jongka district ngop ya unu jingdi basniu belum nongsin jongka jaj bereu ke jongi bat khamtam ya ki khun samla jongka beri New Trap hanrei menta kamit se gede ka mit ka bapen kendit yangi kum ki noilam jongka HYC Mautarasian Circle kawai di ki circle ki bahab pok ka Eastern West Castle District ba lengba ke jingyok jingtip bat ke ji trilang jong ki bahing hasam jong wei neki samla jong ka dong ka thai Mautarasian ubala ngop ha uni jingdi basniu udrok ubalong jingsniu basarkai hadu kata-kata ya ga jing em ga jongi lengba ga jing trilang jong ki bahing hasam ga jong u rengkat mengikum ki noilam jong ka seng bat mengi ki dekhot bat ki nong kitkam ki bahakmat jong ka New Trap Youth Council jong ka Mautarasian Circle kumjuruk ki dekhot jong ka HYC Northwest badan lambat ni Nepor nilayo ya ban kini no ya ki sirin bat drop na way na ki samla jong kadong kathan Mautarasian te let's say kadai ka ai ka ba snow kendit na marginang perkat baka Eastern West Castle District bat kadong kathan Mautarasian ngim khmi lenti ba drop lawan yu kejat hanri menta kamit let's say kadai ka khubor ka bapen kendit ya ki paj ba nong sunong jong Mautarasian bat jong ka Eastern West Castle District ki nong ba kum ka mairang kensi bat ki wei pat ki sunong ba kham he apo ka district ngim poi perkhat ba uni udrok la rung apo ki kani ka district Eastern West hanrei ka basnusi ka long ba nagalyang jongi kum ka sengi lap ba pleng hapo ka dong ka thang Mautarasian bat ka district Eastern West uni udrok mata ularung hadin bagi liok ban keni nila thang bat ni pha kani ka khubor pat saka sarkar khamtam ka police department ba omdei ban le kam kai lani omdei ban kingsting ya ka jingma jong ni udrok ni bana ho hapo East Castle District hapo West Castle District bat ki bantai ki ba phar jong district ka jingjelai jong ni udrok ka sarkai hadu kata-kata palengba ka jinyai inti jong ka seng ilalap sibun ki jaka ki bu new drop usar khai ti kani kedai ka sin ka banengkong ka maong bahapo ka dong ka thai Mautarasian ka badai jong Eastern West ngilap bu pleng new drop uli yu kejat menta ti namar kata nagalyang jong ikum ka seng ni khlem song thaj ban yakhun new drop ban nang ni sakmat ni nang yai budin ban penti kena bagi sama jong ka dong ka thai kinom dei ban ngop haunu jings new te hakiju ko por nagalyang jongi kum kaseng ni kerpat yaki noilam snong ba phar ki badan hapok Mautarasian bat district Eastern West borok wei bangin long ki bahusiar bangin long ki bapek parman ki noilam snong ki senglong mi ki VDP ki seng samla ki ba phar ni don kam ya ke jitre lang ke jongphi namar khalam ke jitre lang ke jongphi nagalyang jongi kum ka HYC ke dei tang ka wei na ki kanhun seng ki ban yarap nagamta
ban pendujat yang udrok handai ka bor ka bah kraw ka song haki bor jong ka an bat kerpang khamtam haki bor chnong ki ba ki ham ban sim ka jing ki klik na ngamta ban penti kana bu udrok dei ban wanrung hapo kidong ki than ki jongi ti kentang yawai na kalyang jongi kum kaseng ni kerpat ya ka police department khamtam ka police jong Eastern West Kazakh district bakadai ban pek perman ya ka yat ke yang namar kumbangi nila persang ban keli nu samla bala ngop hakan ke jingdi ka ba lakisnam te nagalang jong u yathu baki don ki brew ki ba penon kam yu drog bat ki ba di yu drog ba uyo leng ba jong ki te nagalang jong kum kasang nang buddin nang sakmat bat ni kerpat ya ka police department bakadai ban pekngor ban check khamtami kali ki ba ya ki ba yang khnang ba nin panti kana pengila ban rat ding khong ya ka jings new jong drop om tang hapo kana ka dong ka thai motrasan ki Eastern West handre hapo ka jelahi borok ka we ang hadin ka jings no thu lang ka jing ya sno thu jingmut bat ki bahing sam jong samla ngila sim ya karai rengkat ka jing ya sno thu jingmut bat ka jing ka sam ba hagan ka tayo ka banwan ta kala bandai ha ka si baar nginyo ban sumar ban sim no yo no samla jong ka dong motrasan ban lek pha sumar chapo rehab center Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya